tam ka dei ka East Jaintia Hills District. U Chandrayaan 2 Orbiter uba dang ïaid tawiar ïa u bnai naduh u snem 2019 haduh mynta u la ïoh ban shondur ïa u Chandrayaan 3 Lander Vikram. Ka kamera kaba khlaiñ bor lane ka high resolution camera kaba don ha u Chandrayaan 2 ka la dep phah ïa ki dur jong u lander uba la don mynta ha ka sla khyndew jong u bnai. Ka tnat ISRO ka la phah khubor lyngba ka Twitter ba ka dei ka jingshondur kaba biang tam da ka kamera kaba shai tam kaba kiwei pat kim lah ban don halor jong u bnai. Ka jingthoh ha ka Twitter ka ong, nga syntiat ïa phi Chandrayaan 2 Orbiter. Dang kumba khyndiat por mynta ka ISRO ka la pyni ruh ïa ka video ha ka Twitter jong u rover Pragyan uba dang mih bad tyllun na u lander Vikram. Kane ka video ba la ïoh ring da ka lander imager camera ka la pyni ïa u rover ryngkat bad ka syngiew jong u ba u dang tyllun sha ka sla khyndew jong u bnai. Ïa ka University